Na ka bynta jong ka Balang U Blei MNA Nongthymmai Pohkseh, nga pdiang sngewbha ïa phi ki parangeit baieit baroh sha kane ka jingmane ka jingshakri jong ngi ïa U Blei ha ka kyrteng ka jong U Nongpynim ba ïeit jong ngi U Jisu Khrist. Lyngba kane ka YouTube channel jong ka Balang U Blei MNA Nongthymmai Pohkseh. Ngi ainguh ïa U Blei ba la don ryngkat bad ngi lyngba kine ki sngi kiba la leit noh, wat hapdeng ka jingdon jong kane ka jingpang khlam ka pandemic. Bad ngi ngeit ruh ba U Blei un kyrkhu ïa ngi lyngba kane ka por kaba ngi shakri bad ngi mane ïa u lyngba kane ka online worship service. Ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa phi ki parangeit baieit jong ngi kiba la ïakyrshan ha kaba ai sha ka kam ka jong U Blei ha kane ka balang ka jong ngi. Nga duwai ïa U Blei ba un nang ïakyrkhu ïa phi ba phin nang lah ban ai sha ka kam ka jong U Blei na kawei ka por sha kawei ka por. Ngin sdang ïa ka jingshakri jong ngi ïa U Blei da ka jingrwai kaba 478. Bad hadien ba la kut kane ka jingrwai, nga sngewbha ban khot ïa i Bah Arang Stieh ba in sngewbha ban pule na ka ktien ka jong U Blei bad ban pyndem ha ka jingduwai. Ïa U Trai Jisu nga nang ïeit kham bha, nang jylliew ha u ka jingngeit jong nga. U la ïeit ïa nga, nga ruh bymjukut, la ka snam u theh ban siewspah u. Nga skhem ka jingngeit ha la U Trai, ngan kohnguh beit ïa ki ktien u ai. Ïam tei ngan ai burom bad spah na jingïeit U Khrist ban khlad shuh ngam lah. Ka jingsuk jingkmen ka ïai tuid ïarhai ba wan hiar na pdeng na ka khet U Trai. Ka pyndam dohnud na ka jingïeit Blei bad Jisu nga tip skhem ngam long marwei. Nga skhem ka jingngeit ha la U Trai, ngan kohnguh beit ïa ki ktien u ai. Ïam tei ngan ai burom bad spah na jingïeit U Khrist ban khlad shuh ngam lah. Haba ther lypa bad jur ka eriong, umsaw ka kyrpong ïa nga sa ban ong. Nga don U Kynrad uba don bor tam, ngan bud ïa u katba u ïalam. Nga skhem ka jingngeit ha la U Trai, ngan kohnguh beit ïa ki ktien u ai. Ïam tei ngan ai burom bad spah na jingïeit U Khrist ban khlad shuh ngam lah. Ngam don jingsheptieng ha jur ka jingshei, ha ka lieng ngan kit sha shiliang sha bneng. Ha ki dew ki shoh jingad phyllung ba Jisu ba ïeit halor lieng u thiah. Nga skhem ka jingngeit ha la jingïeit U Khrist ban khlad shuh ngam lah. Ka burom ngan ïeit jong ka step phyrnai, jingkren jumar, jingïaleh lawei. Haba ngan ïoh peit ka pat ïeit U Trai, ngan ïai long bad u junom klet khmat. Nga skhem ka jingngeit ha la U Trai, ngan kohnguh beit ïa ki ktien u ai. Ïa pyrthei ngan ai burom bad spah, na jingïeit U Khrist ban khlad shuh ngam lah. Shuwa ba ngin leit sha U Blei ka jingduwai, ngin ïoh ban pule katto katne na ka ktien jong u. Ngin pule ar tylli ki dkhot ïa kiba ngi la shim na kitab Isaïah, ka lynnong ba 42, ka dkhot ba 10. Bad kumjuh ruh na u Jeremiah, ka lynnong kaba 7, ka dkhot ba 23. Ki kyntien kiba ong kumne: To wat sheptieng me namar nga long ryngkat bad me. Wat sngewma, nga long U Blei jong me. Ngan pynshait bor ïa me, hooid ngan ïarap ïa me, hooid ngan kyrshan ïa me da ka kti kamon ka hok jong nga. Hynrei ïa kane nga la hukum ha ki, nga da ong: To shahshkor ïa ka ktien jong nga, te ngan long Blei jong phi, bad phin long poitlang jong nga. Bad to ïaid ruh ka lynti kaba nga hukum ïa phi, kan long kaba bha bad phi. To ngin ïa pyndem ha jingduwai. Blei Kpa jong ngi ba ha bneng, Trai jong ka bneng bad Trai jong ka khyndew, ngi wan sha me ha kane ka por da ka jingsngewnguh ïa me, ka jingdon ryngkat jong me bad jingaihneh jong me ha ka jingim jong ngi iwei pa iwei ha ka sngi ba la leit noh. Ba ngi duwai ïa me men long lem long ryngkat bad ngi ha ki sngi kiba nang wan ruh kumjuh baroh. Ngi la ïohi ki sangti jong me ha ki por ba la leit noh, ba me la ri, me la sumar ïa ngi, me la pynrap pynbiang ïa ki jingdonkam jong ngi baroh. Me la don ryngkat bad ngi wat hapdeng kane ka jingwan ka jingkhlam COVID-19 ruh kumjuh. Wat la ngim ïoh ban ïaseng lang bad ki bangeit ha kane ka ïing ba kyntang jong me, hynrei ngi ainguh ïa me, me la plie ïa ngi ka lad ba ngin lah ban ïoh ïaseng lang lyngba ka online service. Ngi wan sha me namar ngi ïeit ïa me bad ngi donkam ïa me ha ka jingim jong ngi man la ka sngi, ba me hi men ïalam lynti ïa ngi, me ha ka lynti jong me, A Trai Jisu Kynrad. Ngi long ma ngi long dei tang namar kata ka jingïeit bad jingaiei jong me. Bad bunsien wat la ngi ïaid lait na me, ngim leh ïa ka mon jong me, hynrei ngi ainguh ïa me ba me ïai wad hi ïa ngi ha ka jingim jong ngi ka man la ka sngi. Ba ka jingïeit bad ka jingaiei jong me ka ïai bud ïa ngi ha man la ka khyllipmat ka jingim jong ngi. Bad ngi duwai ïa me men ïarap ïa ngi ba ngin lah ban pdiang ïa ki ruh kumba ngi pdiang ïa ki jingkyrkhu baroh kiba wan na me. Ngi la ïoh ban pule ïa ka ktien jong me, haba me hi me la kular ïa ngi ba men long Blei jong ngi, bad ngi ngin long ki paidlang ki jong me, bad ba ngin ym sheptieng namar me men long lem long ryngkat bad ngi ha ki por baroh. Te ha kane ka por ngi da duwai ïa me men weng noh kane ka jingsheptieng na ngi baroh. Kdup ïa ngi ki thapniang ma khlaiñ bor jong me, khnang ba ngin lah ban lait na ki jingsniew bad kine ki jingpang ruh kumjuh, A Trai Jisu Kynrad. Ngi duwai ha kane ka por men long ryngkat bad kito baroh kiba don ka bynta kaba khraw ban ïakhun ïa kane ka jingpang COVID-19. Bad khamtam eh ïa kito ki frontline workers kiba don ha khmat eh, A Trai Jisu Kynrad. Ngi da duwai ïa me men ai ka jingïada, men ai ka jingshngaiñ ïa ki, bad men ai ka jingstad kaba wan na me khnang ba kin lah ban ai ka jingsumar kaba bha tam ïa kito kiba ïoh mad ïa kane ka jingpang kumjuh. Bad ha kajuh ka por ngi duwai ïa u Mynsiem jong me ban ai ka jingpyntngen ïa kito kiba ha ïing ha sem jong kito kiba la duh noh ïa kiba ïeit ba thaiñ jong ki ha kane ka jingpang. A Trai Jisu Kynrad, ngi ainguh ïa me namar me long U Blei ba don bor. Me long hi ma tang ma me U Blei ba khraw bor. Me long U Blei ba dap da ka jingïeit, bad me long U Blei ba dap da ka jingisynei. Me long U Blei uba ngi lah hi ban shaniah. Bad me dang don ha ka temple bakhuid jong me. Bad lada ka long ka mon jong me, ngi duwai ïa me men pynwai, men pynkut noh ïa kane ka jingpang na kane ka jylla jong ngi, na ka ri jong ngi, bad na ka pyrthei hi baroh kawei kumjuh. Ngi duwai ka jingpynshait bor jong me ïa la u jong u paidlang, ba da u Mynsiem jong me wan ïalam ïa ngi baroh ha ki jingim jong ngi man la ka sngi, khnang ba ngin ïoh pat ïa kata ka bor na me, ba ngin ïoh mad ka jingsuk kaba jingkmen kaba wan na me. Ngi duwai ruh, A Trai Jisu Kynrad, men ïarap ïa ngi ba ngin lah ban wad beit tang ïa ka khmat jong me, ba ngin phai beit tang sha me ha ki por baroh. Namar me, me tip hi kaei kaba bha tam na bynta ka jingim jong ngi hi baroh. Ba ha kane ka por ngi da aiti noh ïa kane ka jingshakri jong ngi, ka jingpynïaid Mynsiem Bakhuid jong me ïa baroh kine ki program, naduh ki jingrwai jingduwai, ba khamtam eh ka khubor ba ngin ïohsngew na u shakri jong me, ban pynsngew ïa ka khubor jong me ha kane ka por. Ngi da duwai ïa me ba men pynsleh ïa la u jong u shakri, khnang ba kiei kiei kaba mih noh na ka shyntur jong u kan long hi kaba wan naduh ka khet isynei jong me. Ba to ai Mynsiem jong me un ïalam ïa ngi baroh sha ka jingshisha jong ka ktien jong me, ka ban long symbai babha, ban heh ban san bad sei ki soh babha ha ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Ba ha kane ka por sa shisien pat ngi buh kti ïa kane ka por ba dang sah jong ka jingshakri jong ngi ha ka jingpynïaid ba stad jong Mynsiem jong me, A Trai Jisu Kynrad. Ba ngi da duwai men long lem long ryngkat bad kito baroh kiba ngeit jong me, kiba ïaseng lang ha ka kyrteng jong me ha kane ka sngi, hi ka por, bad ha kiwei pat ki jaka ruh kumjuh, A Trai Jisu Kynrad. Ngi ai sha me ka burom, ka jingnguh, ka jingïaroh, namar dei tang ma me hi ba dei hok ban ïoh ïa ki baroh. Haba ngi pan ïa kine baroh ha ka kyrteng bathiang tam jong me, U Jisu Khrist, U Nongpynim bad Nongsiewspah jong ngi, mynta bad shaduh ki bymjukut ruh. Amen. U Blei un da kyrkhu ïa ka pule na ka ktien ka jong U Blei bad ruh ka jingduwai. Ngi don katto katne ki mat jingduwai, kumta nga khot lang ïa phi ki para bangeit iwei pa iwei ba ngin ïa shim bynta lang ha kane ka jingduwai lang. Ka mat kaba nyngkong, to ngin ïa duwai lang na ka bynta ka ri ka jong ngi, ba ka ri jong ngi ba U Blei un ïa pyllait noh ïa kane ka jingpang khlam. Ba ar, to ngin pyndem lang ha U Blei na ka bynta ki nongtrei ka koit ka khiah, ki doctors, ki nurse, ki ASHA, ki Anganwadi, ki drivers, ki police personnel bad kiwei kiwei kiba trei miet la bad sngi khlem da pyrkhat shuh ïa ka jingkoit ka jingkhiah ha ka jingïakhun ïa kane ka khlam. Ba U Blei un ïada ïa ki na kane ka jingpang khlam pandemic. Mynta kaba lai, ngin kynmaw ruh ïa ki para bangeit kiba pang kiba shitom, kiba don ha ki ïing bad kiba don ruh ha ki hospital. Bad kaba saw, ka mat kaba saw, ngin duwai ruh ïa ka ktien ka jong U Blei ba wanrah da i Reverend Doctor L S Pohsngap, ba kan long ka jingkyrkhu ïa kiba peit bad kiba shahshkor lyngba kane ka online worship service. To ngin duwai. A U Blei U Kpa jong ngi ha bneng, U Blei, ka jaka shong jong me ka long ha bneng bad ka jaka ka long ha khyndew. Ngi ainguh ïa me A Blei jong nga namar ka jingïeit isynei ka jong me kaba me don ryngkat bad ngi haduh khlieh bad mynta. Ngi duwai ïa me Kynrad ba ïeit jong nga, namar ka ri ka jong ngi, ka jaitbynriew ka jong ngi kaba ïakynduh ïa ka jingeh, kaba ïakynduh ïa ka jingjynjar, ha kaba ka jingpang jingshitom ka la shop ïa ki paidbynriew kiba don ha kane ka ri India bad ruh ka state bad kane ka nongbah ka jong ngi. Trai Jisu, nga duwai ïa me, la ka mon jong me ba men pyllait noh ïa kane ka jingpang khlam kaba don ha ka ri jong ngi, kaba la shop ïa ki lak bad ki phew lak ha kane ka jingpang virus, ba kum ruh kaba la ktah ruh, ba shim ïa ki mynsiem kordor, ïa ki hajar ki phew hajar. Trai, nga wan ban duwai ïa me, me long Blei u don bor halor baroh, ym don kaba mlah ha khmat jong me Kynrad ba ïeit jong nga. Namar kata to isynei Trai ban pyllait noh ïa kane ka jingpang khlam. Nga duwai ïa me Trai, to da thang duh da Mynsiem Bakhuid jong me na bneng ïa kane ka jingpang khlam ban pynkut noh, khnang ka ri ka jong ngi sa shisien kan ïoh ban mad ka jingkyrkhu, kan ïoh ban ka jingsuk ka jingkmen, ka jingroi jingpar ha ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Trai, nga duwai ïa me ruh na ka bynta ki nongtrei ha ka koit ka khiah, na ka bynta ki doctors, ki nurse, ki Anganwadi, ki ASHA, ki driver, ki personnel, ki nongïalam ki shnong ki thaw, ki bureaucrat, ki nongtrei kam sorkar, kiba ïatrei lang na ka bynta ban ïaleh khun ban ïaleh pyrshah ïa kane ka khlam kaba long ka jingpang khlam kaba shyrkhei, kaba la ktah, kaba la pynsheptieng ïa ki briew ba shong ha kane ka pyrthei. Trai Jisu, nga duwai ïa me, to isynei, to ai ka jingstad ka jingshemphang ïa kine ki doctors, ki nurse, ki nongtrei, ki health workers, ki nongïalam shnong, kumno ba kin lah ban pynïaid beit ryntih, ban pyntyllun ïa ka kam kaba ki don ka jingkitkhlieh na ka bynta ban ïaleh pyrshah ïa kane ka jingpang khlam. Trai, isynei, don ryngkat bad ki, men ïada ïa ki, men pyllait ïa ki na ka jingpang khlam, ba kan ym ktah ïa kine ki nongtrei kiba trei shitrhem Na ka bynta ban pyllait ïa ki mynsiem kiba kordor. Nga duwai ruh, A Trai Jisu, ha kane ka por, na ka bynta mynsiem kordor kiba pang kiba shitom, kiba la ïoh ïa u khñiang virus, kiba don ruh ha ki ïing ne hospital. Ngi duwai na ki bynta ki para bangeit jong ngi kiba don ha ki ïing hospital. Trai, to ktah ma me da ka kti kynmaw ka jong me, kumba me la ktah ïa kito ki ar ngut kiba matlah haba ki la peit, Trai Jisu ïa nga. Ki la ïoh pat, ïoh pat. Nga duwai ma me ka ktah, to isynei, Trai Jisu ïa nga. Kumba me, A Blei jong nga, me la don ryngkat, A Trai Jisu, ha ki ar snem mynshuwa, me la pynkoit kiba pang, kiba matlah, ki la peit, kiba tkoh, ki la ïaid, Trai. Kumjuh ruh nga duwai me, me long juh mynhynnin sha ki bymjukut sha artaba. Isynei ka trat mynta ban ïohi ka bor jong me shisien pat, ba men ktah phylla, ba kin pyllait noh na kine ki jingpang, na une u khlam jingpang shyrkhei. Trai, nga duwai ha kane ka por ruh, na ka bynta ka ktien kaba im ka jong me, Kynrad ïa nga. Kaba me Jisu me ong ba u briew um im tang na u kpu, hynrei ka ktien baroh kaba mih na u sngi me. Trai, ïarap kren lyngba u sri ka jong me, u long ka tyndong, Trai. Pynkyntang ïa u sri ka jong me da u Mynsiem Bakhuid jong me, Trai. Ai bor ïa u, pynshamar ïa u, Trai, ba ki ktien kiba wan mih na ka shyntur jong u kin long kiba wan da ka khet ka snieh ka jong me, ba kan long ka jingkyrkhu, ba kan long ka jingmang mynsiem ïa kito baroh kiba ïohsngew, kiba peit, kiba ïohi lyngba kane ka online service. Nga ngeit, A Trai Jisu, ba men sa sngewbha ban sngap ïa ki duwai u sri jong me. Mynta kine baroh ngi pan ngi duwai ha ka kyrteng jong u Nongpynim u Jisu Khrist, ba ïeit jong ngi, mynta bad ha la karta. Amen. Ha kane ka por ngin ïohsngew noh ïa ka khubor na ki sur jingrwai ba kyrpang na i Miss Mercyline Chyne bad ki paralok. Bad hadien ba kut kane ka jingrwai, nga sngewbha ban khot noh ïa i Pastor, i Reverend Doctor L. Pohsngap, ba in ai ïa ka jingkren na ka ktien ka jong U Blei. Ngi pdiang sngewbha ïa phi Pastor ha kane ka balang ka jong ngi. To U Blei un long ryngkat bad phi haba phin ai ka jingsyllok na ka ktien ka jong U Blei. Nga kyrpad ruh ïa i Pastor ba nalor ka jingkren, nga kyrpad ba phin duwai kyrpang ïa ki para bangeit jong ngi ha kane ka balang Hangthymmai, kiba ïakynduh ïa ki jingkhuslai, ki jingshem jingjar, kiba pang kiba shitom, ba U Blei un ïoh ban ai ka jingsuk ka jingtngen. Ngi shong ha pyrthei ba bun jingthala, jingeh jingwit kiba bun. Ïai ap ïai duwai minot ko para, ha kjat Jisu don jinghun. Long khlaiñ bad ïaineh ko para ba ïeit, nangne la jingleh. Sa tang khyndiat eriong hadien dang sah, kin wai noh jingdum bakla. Nga ai khublei ïa phi ki para bangeit baroh ha kane ka balang ka jong U Blei ha Nongthymmai. Bad kumjuh na ka bynta ki bangeit kiba sngap ïa kane ka khubor ha kane ka por, ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu, u ba ïeit jong ngi, u Nongpynim jong ngi. Ngi ainguh ïa U Blei ba hapdeng kane ka lockdown, ha kaba ngim lah ban ïakynduh lang, ban ïa wan lang sha ka ïing ka jong U Trai, pynban lyngba kine ki kor ki bor ha kine ki sngi, ngi lah ban ïa shakri lang ïa U Trai na ki ïing ki jong ngi, ha kano kano ka jaka kaba ngi don, bad wat ha kaba marwei ruh. Ngi ainguh ïa U Blei ha kane ka sngi, namar kata ha kaba ngi wan sa shisien pat ban ïa shakri lang ïa U Trai, bad to U Blei un kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei. Ha kane ka sngi kaba mynta nga kwah ban kren shaphang ka khubor, U Blei bad ka jingpynkhiah, God and healing. Na ka bynta ka dei, nga kwah ban ïa pule ïa ka Salm kaba 103, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba lai. Ki kyntien kiba ong kumne: Ko mynsiem jong nga, to kyrkhu ïa U Trai, bad baroh kaba ha nga, ïa ka kyrteng kaba khuid jong u. Ko mynsiem jong nga, to kyrkhu ïa U Trai, bad wat klet ïa ka jingleh bha ka jong u baroh. Uba map ïa ki jingbymman jong pha baroh, uba shna lane uba pynkoit ïa ki jingpang jong pha baroh. Bad U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa ngi lyngba kane ka khubor. To ngin ïa duwai. Kynrad Babha, ngi wan hajan jong me kane ka por. Ngi ainguh ïa me ba sa shisien pat ngi lah ban sngap ïa ka ktien ka jong me. Ngi ainguh ïa me, A Trai Kynrad, ba me la ai ngi kane ka khubor shaphang ka jingpynkhiah, ka jingpynkhiah ka jong me. Nga duwai ïa me, A Trai Kynrad, men kyrkhu ïa ngi baroh. Kyrkhu ïa nga uba kren, bad kyrkhu ïa ki bangeit baroh kiba ïohsngew kane ka khubor. Ba men ïoh ban ktah ïa ngi da U Mynsiem Bakhuid bad ka bor ka jong me, Trai. Ai ba ki kyntien kiba hiar na ka khet jong ki jingisynei ka jong me kin kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei ha kane ka por kaba mynta. Naba ngi pan kine baroh ha ka kyrteng ka jong U Jisu, U Nongpynim jong ngi. Amen. Ka jingkoit ka jingkhiah ka dei kawei na ki jingdonkam ha ka jingim jong ngi kum ki briew, kiba ngi shim khia shikatdei naduh ba sdang ka pyrthei lehse haduh kine ki sngi kiba mynta. Kane ka jingdonkam ka ïai wan ha ka jingim jong ngi kum ki briew. Namar lada ngim koit ngim khiah, ka jingim na kawei ka liang sngew kumba ka long lehlei. Ki jingdon ki jingem jong ngi, ki jingïoh ki jingkot jong ngi, ki jingnang jingstad jong ngi, ka spah ka phew jong ngi, kam myntoi ei ei lada ngim ïoh ïa ka jingkoit ka jingkhiah. Te kumta ki briew ka pyrthei baroh, hapdeng ki jingpang kiba bun jait kiba wan na kawei ka por sha kawei pat, ki ïai wad ïa ki rukom kiba pher bapher ha kaban wanrah ïa ka jingkoit jingkhiah ha ka jingim ka jong ki. Na ka bynta ka dei ngi shem ba lyngba ka jingwad jong kine ki stad science, ki la bun ki jingpang ha kane ka pyrthei, ha kaba ki la lap da ka jingai ei ka jong U Blei ïa ki jingsumar, ïa ki dawai ki dashin ban pynkoit ïa ki jingpang kiba laiphew jait. Bad hooid, ki briew tang ban ïoh ïa kane ka jingkoit, kim byrnud ban pynlut ïa ka buit ka bor, ïa ka spah ka phew, ïa ka jingdon jingem baroh. Namar ka long kaba donkam eh ha ka jingim ka jong ngi. Ka jingkylli kaba ngi kwah ban kylli kane ka por ka long, la U Blei u don ne em ka jingsngewkhia ïa ka jingkoit ka jingkhiah jong ngi ki briew? La U Blei u suidñiew ne em kumno ba ngin long ki briew kiba koit kiba khiah ha ka jingim jong ngi kane ka pyrthei? Kiei ki bynta kiba U Blei u kwah ïa ngi ban long ki briew kiba koit kiba khiah? Ba ngin sngewthuh khyndiat shaphang ki jingpang bad ki jingpynkoit ha ka jingim jong ngi kum ki briew, bad kaei kaba U Blei u kwah ïa ngi. Nga kwah ba ngin pyrkhat khyndiat shaphang kumno ba U Blei u thaw dur ïa ngi ki briew. Bad ha kino ki bynta kein ba u kwah ïa ngi ba ngin long ki briew kiba koit kiba khiah. Ka Genesis ha ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 26. Bad kumjuh ruh ha ka Genesis kaba 2, ka dkhot kaba 7. Ngi pule na kine ki ar tylli ki dkhot ba U Blei u la thaw ïa u briew ha ka dur ka jong u hi. U Blei u la shim ïa ka dewmet, ïa ka dewbyrtha. U la saiñdur ïa u briew. Nangta ym tang ba u saiñdur ïa u briew, u shna ïa u ha kata ka dur ha kaba u long u jingthaw uba lah ban pyrkhat pyrdaiñ, ban ïadei bad U Blei, ban ïasyllok bad U Blei. Bad u pyrsad u ïa u mynsiem jong u ba u briew u long u jingthaw uba im. Na ki jingthaw baroh, dei tang u briew uba lah ban ïasyllok bad U Blei. Ba dei tang u briew uba don ka mynsiem ka jong U Blei u, kaba ym ïap shuh lano lano ruh. Te ngi sngewthuh namar kata ba ma nga bad ma phi kum ki briew, don lai tylli ha kaba ha ka jingim jong ngi ba ngi lah ban peit. Kaba nyngkong eh ka long ba ngi long ka dewbyrtha. Ngi long tang ka khyndew. Kane ka met ka jong ngi ka long ka khyndew kaban sa leit phai pat sha ka khyndew. Kumba U Blei u la shim ïa kane ka met jong ngi na ka dewmet, la ong ka ktien ka jong U Blei ba kane ka dewmet kan sa leit pat sha ka dewmet. Hynrei ngi don pat ruh ka jingmut ka jingpyrkhat ha kaba ngi lah ban ïasyllok bad U Blei, ngi lah ban ïakren bad U Blei, ngi lah ban sngewthuh kano kaba sniew, kano kaba bha. Bad dei tang ma ngi ki briew, ym dei ki mraw, ym dei kino kino pat ki jait jingthaw kiba lah ban ïoh kum kane ka jingmut ka jingpyrkhat ha kaba ïoh ban ïasyllok bad U Blei, bad kumjuh ban tip ïa kaba bha bad kaba sniew. Bad nangta pat de ngi don ïa ka mynsiem kaba im. Te kumba ngi sngewthuh ïa ka jingim jong ngi kine ki lai bynta, ngi shem ruh ba U Blei u kwah ban pynkhiah ïa ngi ha kine ki lai bynta baroh. Bad hooid, haba ngi ïakren ka jingpynkhiah ka jong u, ngi sngewthuh namar kata balei ba ngi donkam ka jingpynkhiah, namar ba ka jingpang, ka jingshitom ka lah ban wan ha baroh khoit kine ki lai bynta ha ka jingim ka jong ngi. Hooid, ngi tip na ka bynta jong ngi kum ki briew, kaba kongsan eh barabor kaba ngi pynleit jingmut, kaba ngi pynlut ïa ka por ka spah ka phew, dei ha kaban wad ïa ka jingpynkhiah ha kane ka met jong ngi, kaba long tang ka dewbyrtha kaban sa pud noh. Bad hooid, nalor kane ka met ka jong ngi, ki don ruh kiba sngewkhia ïa ka jingpang ka jingshitom ha ki jingmut ki jingpyrkhat, ïa ka mental health. Ngi sngew kwah ban long ki briew kiba koit ba khiah ha ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong ngi. khyndiat eh na pdeng jong ngi kiba pyrkhat ïa ka jingkhiah jong ka mynsiem ka jong ngi. Te namar kata ngi kwah ban pyrkhat U Blei pat kaei kaba u kwah. Hato u sngewkhia ïa kane ka jingkoit jingkhiah jong ngi? Haba ngi ïohi na ka ktien ka jong u, ngi shem ba U Blei ki por baroh u ruh u sngewkhia, u ruh u kwah ba ngin long ki briew kiba koit kiba khiah. Te hynrei ka jingpyrkhat ka jong U Blei ka ïapher na ka jingpyrkhat ka jong ngi. Namar na ka bynta U Blei, kaba kongsan eh, kaba donkam eh, ka dei ka jingkhiah jong ka mynsiem. Nangta ka wan ka jingkhiah ha ka met bad ki jingmut ki jingpyrkhat. Ngi lah ban peit na ka Baibl ba kiba bun ki bynta, naduh ba sdang haduh ba kut jong ka, ki bun ki bynta. Kumno ba U Blei u kren shaphang ka jingpynkhiah, kumno ba U Blei u pynkhiah ïa ki briew, ïa ki jaitbynriew. Ngi lah ban peit ïa kine baroh. Te hynrei kane ka por kaba lyngkot nga kwah ban shim tang ar tylli ki nuksan. Ha ka por ka jong u Solomon, ngi pule ïa ka, ïa kane, ha ka kitab kaba ar jong ki Chronicles, ha ka lynnong kaba 7, u Syiem Solomon u la tei ïa ka temple. Ban u la tei ïa ka, u la wan ban pynkyntang ïa ka ryngkat bad ki paidlang ki jong u. U la duwai ïa U Blei ba U Blei un wan ban shong ha kane ka temple. U la pynkyntang ïa ka ha U Blei. Bad U Blei u la sngap ïa ki jingduwai jong u Solomon. Bad U Blei u la ong ïa u Solomon, ko Solomon, nga la ïohsngew ïa ka jingpynkyntang ka jong me ïa kane ka temple. Nga la ïohsngew ka jingduwai ka jong me. Solomon, nga kwah ban ong ïa me kane kawei. Kan poi ka por ha ki por kiba nang wan, ba ha ki briew ki jong nga, ïa kiba la khot da ka kyrteng ka jong nga, kin wan ban duwai ha nga, nga ngan sngap ïa ki na bneng. Te hynrei u ong, ngan sngap ïa ki haba ki kylla ka bamut, haba ki phai sha nga, haba ki pynrit ïa lade, ngan sngap ïa ki ha kata ka por. Bad u ong, haba kin leh kumta, ngan map ïa ki pop ki jong ki. Ngan map ïa ki jingpalat ki jong ki. Bad ngan pynkhiah ïa ka ri ka jong ki, kaba mut ngan pynkhiah ïa ki. Phi lah ban ïohi ïa ka order hangne, ïa kata ka jingpyrkhat ka jong U Blei, ha kaba U Blei u ong ngan map ïa ki. Ki donkam ïa ka jingpynkhiah kaba kynja mynsiem. Nangta pat de ngan pynkhiah ïa ka met bad ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong ki. Ha ka Testament kaba thymmai, ïa kaba la duh jingkynmaw da u Lukas, ha ka lynnong kaba 5, ngi pule hangto ïa kawei ka jingjia ha ka por kaba U Jisu u dang don ha kane ka pyrthei. Ha kawei ka por u don hapoh kawei ka ïing, ïa kaba u kren ïa ka ktien ka jong U Blei, u ïalap ha ki briew. Ki don bun ki briew kiba wan ban ïoh ïa ka jingïarap na u. U don uwei uba pang ïap shiliang, u bym lah shuh ban ïaid. Ki don ki paralok ki jong u kiba sngewkhia ïa u. Ïohi ba ki ïohsngew ba U Jisu u don hapoh kata ka ïing. Kumta ki la rah ïa u, u don halor ka jingthiah, um lah ban ïaid. Ki la rah ïa u ha khmat U Jisu. Namar ba kim lah ban rung beit, namar ba la khapngiah than u paidbah, ki la kiew shalor tnum ka ïing. Bad nalor tnum ka ïing ki pynhiar ïa ka jingthiah jong une u briew bad u ha khmat U Jisu. U Jisu haba u ïohi ïa une uba pang, phi tip kaei kaba u leh? Nyngkong eh U Jisu u ong, ko khun, la map ïa ki pop ki jong me. Hadien kata u ong, ïeng. U ong ïa une u briew u bym ju pyrkhat shuh, bym dang ïeng, u ong, ïeng. Bad nangta u ong, ïaid. Phi, ha u Jisu, ha U Blei, kaba nyngkong eh ka dei ka jingmap ïa ki pop, ka jingpynkhiah jong u mynsiem, u ong, nga la map ïa ki pop ki jong me. Nangta u ong ïa une u briew, ïeng. U ktah ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong u, ban ong, me lah ban ïeng, la me la pyrkhat ba men ym lah, hynrei nga ong, nga pynkhiah ïa ka jingmut ka jong me, me lah ban ïeng. Bad u ong, ïaid, nga pynkhiah ïa ka met ka jong me. Ki briew hangta, khamtam ki Pharisi, ki kylli, uei une uba lah ban map ïa ki pop? Ki kylli, uei une? Namar ba u Jisu u long U Blei. Ka jingshisha ka long kane, ba U Blei u kwah ban pynkhiah ïa ki mynsiem ki jong ngi. Nyngkong eh, kata ka long kaba donkam eh ha khmat jong U Blei. Bad nangta hadien kata u lah ban pynkhiah ïa ka met bad ïa ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong ngi. Ki para bangeit bad ki lok kiba ïohsngew ha kane ka por, lyngba kane ka khubor kaba lyngkot eh, nga kwah ban kylli ïa phi ka jingkylli. Phi pang aïu ha kane ka por? Kaei ka jingpang kaba phi don? Ki don bun jait ki jingpang ha kane ka pyrthei kaba ngi ïoh. Ha kaba ngi ïakren ïa ki jingpang ha kane ka met ka jong ngi, ki don bun jait. Ki don kiba pang cancer, bad ki cancer ki don bun jait. Ki don kiba pang, kiba don blood pressure. Ki don kiba pang shini. Ki don kiba ki khlai jong ki kim treikam shuh. Ki don kiba pang klongsna. Bad kiwei kiwei pat ki jingpang. Phi pang aïu? Nga kwah ban pynkynmaw ïa phi bad ïa nga ruh, bym don ka bym lah bad U Blei. Ki jingpang kiba ngi don ha kane ka jingim, ym don kawei ruh kaba U Blei um lah ban pynkhiah. Nga kwah ban pynkynmaw ïa phi shaphang u syiem Hezekiah, u syiem babha jong ki Israel. Ngi lah ban pule ïa ka na ka kitab jong ki Syiem kaba ar, ka lynnong kaba 20. Une u syiem Hezekiah u babha, u la ïoh ka jingpang. Bad U Blei u la phah ka khubor, u ong, ko Hezekiah, to pynkhreh ïa la ka jong ka jingim namar ba me la jan ban ïap. U don ha tmier ka jingïap. U syiem Hezekiah u la leit, u la duwai, u la shah jingit, u la duwai ïa U Blei ba U Blei un isynei ïa u, bad ïa U Blei. U Blei u la pynkoit ïa u, u ai ïa u sa katto katne tylli ki snem ba un nang im. Ka bor ka jong U Blei. Ym don ka bym lah bad U Blei haba U Blei u mon ban pynkhiah ïa ngi ha kine ki met ki phad ki jong ngi. Te hynrei ha kajuh ka por, kam mut tang namar ba U Blei u lah ban pynkhiah ïa ki jingpang jong ngi kat kaba ngi pan, un pynkhiah beit. Namar phi, U Blei u don ka jingthmu kaba kham bha na ka bynta ka jingim jong ngi marwei marwei. U Paul, ha kaba u thoh ïa ka shithi jong u sha ki nong Korinth, u kren ha ki shaphang kane ka jingshisha, u ong kumne: Nga la don ka jingpang ïa kaba nga sngew ba ka long u shiah ha ka doh. Nga la duwai ïa ka ba U Blei un shim noh ïa kane ka jingshitom jong nga. Ba nga la duwai haduh lai sien. Barabor haba ki kren ha ka Baibl khamtam kine ka lai sien lai wat ka dei kaba mut nga la duwai janai ïa ka ba U Blei un pynkhiah ïa kane ka jingpang jong nga. Hynrei U Blei um shym pynkhiah. U ong pynban ïa u Paul, ko Paul, ka jingaiei jong nga ka da biang ïa me. Ïa kane ka jingim bad kane ka jingpang, ka jingaiei jong nga ka da biang ïa me. Para bangeit bad ki lok kiba ïohsngew ïa kane, lada phi don ka jingpang ha ka met ka phad ka jong phi, duwai ïa ka, buh ka kti ka jong phi ha ka jaka kaba pang, ong ba U Blei un pynkhiah ïa phi. Hynrei lada um pynkhiah, duwai ïa ka jingaiei ka jong u bad ïaroh ïa U Trai. Kata ka dei kaba nga kwah ban kren ha ngi iwei pa iwei shaphang ka jingpynkhiah kaba ha kane ka met ka jong ngi. U Blei u kwah ïa ngi ba ngin long ki briew kiba koit ba khiah. Hynrei lada u kwah ïa ngi ba ngin ïaid ïa kane ka jingim ryngkat bad ka jingpang, ka jingshitom, ngin duwai na ka bynta ka jingaiei ka jong u bad ngin ïaroh ïa u haduh ba un da shim noh ïa ngi na kane ka pyrthei. Phi don ki jingpang, ki jingshitom ha ki met, ha ki jingmut, ki jingpyrkhat ki jong phi? Phi lah ban don ki jingkhuslai, ki anxieties? Phi lah ban don ki jingsheptieng? Phi lah ban don ki jingduh jingkyrmen? Ha kine ki sngi, ha kaba ngi ïakynduh ïa kane ka khlam COVID-19, ki don bun ki briew kiba khuslai ïa ka jingim ka jong ki. Ki long depressed. Kim lah shuh ban pyrkhat beit bha. Ki kylli kan jia aïu lashai, kumno ngin im. Ki kamai kajih jong ngi, ki khun ki kti, ka lawei jong ngi kan long kumno. Ngan ïathuh ïa phi, don ruh kiba tlot ki jingmut jingpyrkhat haduh ba kin ïa shim noh ïa la ka jingim ka jong ki. Ba ngi shem ba kane ka jingpang jong ki jingmut jingpyrkhat ka la jyllei katta katta ha ki jingsngi kiba mynta. Hato don na pdeng jong phi kiba don kane ka jingpang jong ki jingmut jingpyrkhat? Hato phi khuslai? Hato phi duh thiah? Sngap kaei kaba U Jisu u ong. U Jisu u ong, to wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te ngan ai ïa phi ïa ka jingjahthait. Wan ha U Jisu. Phi don ki jingkhuslai, wan ha U Jisu. Ngi pule ha ka gospel ka jong u Ïoannis, hadien ba la sahnarphna ïa U Jisu katba u dang don hapoh ka jingtep, kine ki synran jong u ki la ïalum lang ryngkat bad ki bangeit ha kawei ka kamra, ha kawei ka ïing, ki la khang ïa ka jingkhang namar ba ki sheptieng ïa ki Jiw bad kito kiba beh beiñ ïa ki nongbud ki jong U Jisu. U Jisu ynda ba u la mih pat, u la wan ha kata ka kamra. Ym donkam ban plie ka jingkhang. U Jisu u wan namar u long ha ka dur ka jong U Mynsiem Bakhuid. U rung hangta bad u ong ïa kine ki kyntien, nga ai ïa phi ka jingsuk ka jong nga. Shim ïa ka jingsuk ka jong nga. Ai kan long ka jingsuk ha phi. Peace be unto you. Nga duwai ïa U Blei da ka mon ka jong u, da ka jingaiei ka jong u. Ha kane ka por hi u ong ha phi kiba khuslai, kiba jynjar, kiba shitom, ka jingsuk ka jong nga kan long na ka bynta jong phi. U Jisu u ong, nga ai ka jingsuk ka jong nga, ym kaba ka pyrthei ka ai. Nga ai ma nga ïa ka ha phi. Ka jingsuk kaba palat ka jingshemphang baroh. Lehse don na pdeng jong phi kiba pyrkhat, ngan ym don shuh ka jingtngen, ka jingsuk, ka jinghun. Hynrei da ka bor ka jong U Jisu u lah ban pynkoit ïa phi. Namar ki jingpang jong ki jingmut ki jingpyrkhat ki long kiba shitom pat ban sngewbha, hynrei ha ka kyrteng ka jong U Jisu u lah ban pynkoit ïa ngi bad u kwah ban pynkoit ïa ngi. Don na pdeng jong phi lehse ha kane ka por kiba don ki jingpang kiba kynja mynsiem. Ka pop ka la ban beiñ ïa phi. U Soitan u la ban beiñ ïa phi. Phi long ki nongsah byndi jong ka pop. Bad ka jingim jong phi kam don ka jingsuk. Ka don tang ka jingkhuslai, ka don tang ka jingbishni, ka don ka jingbihuiñ, ka jingbym map. Bad phi shah lehbeiñ ïa u bymman. Phi long kiba pang ka mynsiem. Ka dawai ïa ka jingpang jong ka mynsiem, ka jingpang ba kynja mynsiem, ka dei ka kyrteng ka jong U Jisu. Wan sha u, phai sha u, pan map na u. Shim ïa ka jingmap ka jong u bad un pynkot ïa phi. Don na pdeng jong ngi, don na pdeng jong phi kiba ha kawei ka por phi don hajan U Jisu, phi ïeit ïa u, hynrei phi la phai dien noh na u. Bad phim don ka jingsuk. Phi don ka jingpang ha ka mynsiem ka jong phi. Bad kane ka jingpang kan ïalam sha ka jingjot, ka jingïap, ym tang kane ka pyrthei, hynrei ha ka pyrthei ka ban sa wan. Hynrei don ka jingpynkhiah ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Wan bad un pynneh ïa phi. Pan ka bor, aiti la ka jong ka jingim. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, ma u ong, uto uba wan ha nga, ngan ym kyntait noh ïa u shabar. Lada ngi wan ha ka kyrteng ka jong U Jisu, un pynkoit ïa ka mynsiem ka jong ngi. Kito kiba wan ha nga, ngan ym kyntait noh ïa ki shabar. Kaba sngewthiang, ka jingkren ka jong U Jisu Khrist, phi lah ban pule da lade ïa kane ha u Ïoannis, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 37. U Jisu un ym kyntait, un pyllait lut ïa ngi na ki pop ki jong ngi. U ong, lada nga la pyllait ïa phi, phin long kiba la lait da shisha. Mano mano kiba U Jisu un pyllait lut, kin long kiba la lait lut da shisha. Te ki para bangeit bad ki lok baroh, ngi ainguh ïa U Blei na ka bynta kane ka khubor ba U Blei u kwah ïa ka jingpynkhiah ïa ngi. U kwah ba ngin long kiba koit kiba khiah ha ka met, ha ka jingmut, ka jingpyrkhat bad ka mynsiem, bad ka jingpynkhiah ka don ha u. Ngin duwai ïa U Blei hangno hangno phi don, ha kaba phi ïohsngew ïa kane, U Blei un pynkhiah ïa phi met, mynsiem bad ki jingmut ki jingpyrkhat. To ngin ïa duwai na ka bynta ka jingpynkhiah ka jong U Blei. To ngin ïa duwai. U Blei bad U Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi wan hajan jong me kane ka por, A Trai Kynrad, ban ainguh ïa me na ka bynta kane ka khubor kaba me la ai ïa ngi, ko Jisu. Ba me long U Blei uba ïeit ïa ngi, uba kwah ban pynkhiah ïa ngi bad met, bad jingmut jingpyrkhat bad ka mynsiem ka jong ngi. Ngi wan ha me, U Blei uba im bad uba don bor, uba ïeit ïa ngi, U Blei uba shisha, U Blei uba long nongpynkhiah. Ha kane ka por nga duwai ïa me, ko Jisu, ba lada don na pdeng jong ngi ha kane ka por kiba ïohsngew ïa kane ka khubor, kiba pang ha ki met ki jong ki, Trai Kynrad. Ki lah ban dei kiba pang cancer, ki lah ban dei kiba pang klong snam, ki lah ban dei kiba don blood pressure, kiba ki khlai kim treikam shuh, ki lah ban dei kiba pang shini, kino kino ki jingpang. Bad ki lah ruh ban dei kiba pang khlam ha kane ka COVID-19, ki don kiba ngeit ki jong me kiba la ïoh kane ka jingshitom. Kane ka ksangti ka jong me ba pynkoit ha ka kyrteng ka jong me, Trai Kynrad. Bad katba ki dang dei ban ïaid lyngba kane, ai ka jingaiei jong me kan dap biang ïa ki, Trai. O Jisu, nga duwai ïa me. Ki lah ban don ki para bangeit kiba ïohsngew kane ka khubor, kiba khuslai, kiba jynjar, kiba duh jingkyrmen, kiba artatien, kiba sheptieng ïa ka lashai, ko Jisu. Trai Kynrad, ai ka jingsuk ka jong me kan long na ka bynta iwei pa iwei, Trai Kynrad. Ha ka kyrteng ka jong me, U Jisu, pyrsad ïa u Mynsiem ka jingsuk ka jong me halor jong ki, Trai Kynrad. Hooid, A Trai Jisu, ngi duwai ïa me kaba kongsan eh, lada don na pdeng jong ngi kiba dang jngai na me, kibym pat ju la pdiang ïa me, Trai, kiba ka pop ka synshar halor jong ngi, lane don na pdeng ngi ba la ju ïeit ïa me, hynrei phai dien noh. Ha kane ka por kaba mynta ngi duwai ka jingpynkhiah ka jong me ïa ki mynsiem ki jong ngi, Trai Kynrad Jisu. Ai ngin dem khrup ïa ki kjat ki jong me, Trai Kynrad, ban shim ma me ïa ka jingpynim ka jong me, Trai, ban shim na me ïa ka jingpynim ka jong me. Haleluya, Trai. Ngi ainguh ïa me ba me long U Blei jong ka jingpynkhiah. Ngi ai ka burom ka jingïaroh sha me. Ai ba ngin mih na kane ka jingïaseng, A Trai Kynrad. Ngin ïeng nangne ryngkat bad ka jingsngewskhem, A Trai Kynrad, ba me ïohsngew ka jingduwai ka jong ngi. Ngi pan kine baroh ha ka kyrteng ka jong me, U Jisu ba long Nongpynim jong ngi. Amen. Te to U Blei un kyrkhu ïa phi uwei pa uwei kiba ngeit baroh ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Amen. U Blei un da kyrkhu ïa ka jingrwai kaba phi la rwai, kaba la long ka jingïalap ïa ka gospel ka jingpynim U Jisu Khrist. Ainguh ïa U Blei na ka bynta ka khubor ba la kren ha ngi lyngba u shakri u jong u. To U Blei un isynei bad un kyrkhu ïa u jong u shakri ba un nang lah ïa ka ban sam ïa ka ktien jong U Blei na kawei ka por sha kawei ka por. Ngi ai khublei ïa baroh ki nongshim bynta naduh ka worship team, nongrwai ba kyrpang, nongpynshong ba duwai, bad ruh ïa i Reverend Doctor L. Pusngap iba la ai ka jingsyllok na ka ktien ka jong U Blei. Ai khublei kyrpang ruh ïa i Pastor in charge Reverend Doctor S. D. Kharmawphlang iba don ka jingkitkhlieh ïa ka program baroh kawei. Ngi la poi ha kaban ïa wai noh ka jingshakri jong ngi ïa U Blei. Ngin ïa rwai na ka jingrwai kaba 578. Ha kajuh ka por ngin ïa lum ruh ïa ka jingainguh ha la ki ïing ki sem ki jong ngi. Ka jingainguh ba ngin lum kan leit sha ka fund ka Shillong Mini Circle. Ka Shillong Mini Circle ha ka jingshisha ka la dei ban long ha ka Balang U Blei ha Mawlynrei ha kane ka sngi. Hynrei ngim lah shuh ban pynlong na ka daw ba ka sorkar kam pat shah ban pynlong ïa ka jingïaseng paidbah. Jingjahthait ba thiang ha mynsiem nga ïoh, jaka ri ba skhem la ki dew ki shoh. Nga la shem u lok ba don bor baroh. Shaniah ha ki ksang ti bymjukut. O ki ksang ti bymjukut, ba bat ïa nga, ïai bat ïa nga, ba kdup ïa nga. Nga sngewhun la im la ïam, jingsuk bneng ha nga ka dam. Hapoh ki ksang ti ba bymjukut, la lynti ka dum ka jingshai ngam ïeit, lok ba ïeit ki poi la nga ïeit ïa ki. Jingai ei U Trai ïa nga ka biang hi. Shaniah ha ki ksang ti bymjukut. O ki ksang ti bymjukut, ba bat ïa nga, ïai bat ïa nga, ba kdup ïa nga. Nga sngewhun la im la ïam, jingsuk bneng ha nga ka dam. Hapoh ki ksang ti ba bymjukut, jingngeit haba tlot u hajan U Trai, mynsiem haba noh jingkhlaiñ bor u ai, la ker jingmynsaw jingma un pynwai. Shaniah ha ki ksang ti bymjukut. O ki ksang ti bymjukut, bat ïa nga, ïai bat ïa nga, pynkdup ïa nga. Nga sngewhun la im la ïam, jingsuk bneng ha nga ka don. Hapoh ki ksangti ba bymjukut, ym don ba eh than ïa U Trai ban leh. Nga shaniah ha u la jingim baroh, un rah hi ïa nga jingkit ruh un bam. Shaniah ha ki ksangti bymjukut, o ki ksangti bymjukut, ba bat ïa nga, ïai bat ïa nga, pynkdup ïa nga. Nga sngewhun la im la ïam, jingsuk bneng ha nga ka don. Hapoh ki ksangti ba bymjukut. Ngin ïa duwai na ka bynta kine ki jingïainguh, bad kajuh ka por ngin ïa duwai ban pynwai ïa ka jingshakri jong ngi ïa U Trai. A U Blei bad U Kpa jong ngi ba ha bneng, nga wan ban ainguh ïa me sa shisien pat na ka bynta kine ki jingïainguh kiba ngi la ïoh ban lum na ki para bangeit jong ngi. Nga duwai ïa me A Trai, to kyrkhu ïa kawei ka kti pa kawei ka kti kaba la noh, 30 shah, 60 shah bad 100 shah, ba ki dang lah ban ai sha ka kam ka jong me ha ki sngi ki por ban wan. Nga duwai ruh ïa me na ka bynta kane ka sarong me circle, ba kan lah ban pyndonkam ïa kane ka jingai kaba ki shakri ki me ki la ai na ka bynta ka burom ka jong me. Bad kumjuh ruh ha kaba wai noh, to la ai ka jingai, ka jingsngewsih Trai, ka jingïeit jong U Blei U Kpa na bymjukut, ka jingsyllok ba thiang ba hun mynsiem bad Mynsiem Bakhuid, to kine lai hangne kin ïa shong sah ryngkat bad ki riewkhuid ki jong me kiba dem shakri ïa me hangne bad ha satlak Lamshei, naduh mynta bad ha ka bynta. Amen.